hai perlok tentang orang dia kepung pampanai wan pej gini ki perlok ki ba wan bu jeka kim pada bun sya ndai ki bang il ngok long ba adapun khwai man ka sniru imat ka paisa bai khwai ka don bej ni kum no I ba ki jeka ki ki ha no yang ki laban bro bon re ma spasan pheo len ar spangut len ma coba pak khwai man ki dapat ni pung ni cilongok ni anu cok bisa ni bung khwai bede ngi jar ha ndai la dapat ki no khwai bede kim don je perwai imat man ka singiru ki yo beje ka bai khwai bam tak singin 4 bun ne pamnai anda tak ndir bro ban kam so shngan na kam ta jong phi ki polok rawan la shai ka singi ar santrik ang ne pamnai na galeng jong ginong penyat kin penher swung daki drone berkin buru daka LED screen hagani ka pung pampanai bat pinsa yu iru ya ki volunteer ki babon bah nalor ki jing pen kre ki bala tip top ki bel biang lot pedong sedong ka bala ban ai jing shenia na kam ta jong phi ki bawani simenta hag jing ko khai do kha ka balong lai sai ka singi ar pusan tarik banai be shpeu ar jar ar pusan hagani pung pampanai jet ki perlok rawan ban bu jaka kat cha bakimon namar bagi jaka kidang pahu kidang pribha pe kidang yai kai sini setai ru namar ba kapor kadang biang bha ban jet ane kan ki chop saya ya no penlong khwai man sngai chap ki ya ei bet ki bro oh jenjar ki bet ki ya chop bela bha thrai ni lem no ne ki en khang lupa la ne ki la stok lupa ne lem no ne long khwai man ka sngi chap en bej bru man I chimenta yegine gi ba smart ban lek khwai de imat la don la kasap kerpang he kim jukurdo kim jupap hero ngi pat ki ba bela ke ba ngim ju yelek isimenta ka khwai te so jenjar rang ban ki ba don kam ge hieng legi ne gi ba khwai bede ki man ka sngiru imat ki yo ki bit ki biang ban ne tip kum no tip la ka yeng ru ya ka tam la ban ong ndai da pe te I kum ba kim prwai ai baj bala man la ha Korsan spangut enak sarai